Te parlok saya sempat hakan ke video ngan ai ki mentip ya ki job notification balapan mi namenta ka teaching job how West Center Hill District haki post jongki assistant teacher. Te parlok pe jangan ke video hadu oban nakut kenang opinio ya ki detail kum ki nombor ki post ka salary ka education qualification bat kum noban apply. Te parlok wat clear naila jangan ke video bat kum joro ban subscribe jangan ke channel. Ka office jong ka district school education officer West Center Hill District jowai ka court application namenta ka walk in interview ha ki post jong ki assistant teacher ha ka sokha government higher secondary school sokha nong talang government secondary school nong talang but government girl higher secondary school jowai te ki number ki post ki belaj om patip adu benta but ha ki post jong ki assistant teacher ha ka art ka jinsiu ka delai phawajar ha ka shibnai bat ka education qualification ki shim ya ki belapendap ya ka bachelor of art lengba ka BR bat ka tarik long interview ka dei ha ka khatnya tarik Oktober arjar arpulai bat ha ki post jong ki assistant lecturer ha ka biology ka jinsiu ka dei sau phawajar ha ka shibnai bat ka kan pule ka dei lengba ka MSc ha ka botany bat zoology Bat katarik long interview kadai kat pratare Oktober arjar arpulai. Bat haki pus jong ke assistant lecturer haka chemistry ka jinsiu kadai saupojar haka shibnai. Bat haka education qualification kadai lengba ka MSc haka chemistry. Bat katarik long interview kadai haka kakandai 3 Oktober arjar arpulai. Bat hakarta ka bapila apply kadai hakarta ka bakat pra dulai pasnem karta. Pat sensiam ka relaxation namenta ki SC ST kandidat. Te kumno filam apply namenta kini ki post jongki assistant teacher. Te lada pidon kamon bat ka kan pule fila apnatan ha ka work interview ha ka office jongka district school education officer West Center Hill District jawai ha ka por khandai bje am bat ya ka registration kan code hadu shpo bje am. Te parlok tanggini jimentip ha ka ne ka video bat ini pitpat ha ka weka video kuble shibon